liang jong ka seng SITO kadian ba ngilai ling ba kilat hai kebor ba menteri masnya halang dahar la kan thojor ye kiseng balang da ka ba ong ba kitu ki bara la mayong kim so ye ka ai ke ba ki ki ringa spa ban ong ba mentu ku si ka ba jingjia hamu pro ka de ka dak ka lamayong ka de ka dak ka jing susi min pensai chu pat sakoi ka liang ro hakalor bu kam ye la de leader jongi nga spa ban ong ba you are not my leader mem de leader jongi pat sakoi ro ban ya sai khnang ba sin bala ong kita ki leaders ka bombot pide ban yo ya ka siet borok ro pausit ne po jen kia me chok kan siet li lai siet an to you come you are not our leaders and you are not fit to be our leaders you are a dealer mela ban de leader hak kong tergas me de leader kinong hak nya brio stengit pat me de ru ki leaders bo penjat ya ka jat brio nyo tra tengini kaliang kaseng no por ba ni ne benta ka jat brio hi ni num tanat bat ni num priang ru ya jingsa kan ben pat kai ka ba pensumsi syo ba ngi ba mento kasi badon ki nong yalam seng balang ru larim barung ha to parti katuk la sya kan tho ye kiseng balang hendrei kisngap jar te kai ka belong ka ba ima bat ka susi ye jak bendreo dangi i ba bisa kan tho hagne ki politician ki bam stho ye ka tau ba tenggeri ba jak